Kanigari ka All India Radio Shillong ka khubor na puli phi na imeri nong tiwa lang. Kimat ki bukong sanjong ka khubor mentak stem. Rakhi lekmen hakari baro kawai ka Ayushman Bharat Pradhan Mantri Jan Arogya Yojana kabla dap shisnem minnin kasngi. Ki pulit ka Mizoram ki lalap da ki spangut ki brio ki bala persang rung syakati ka jilla hadian ba kimshim lami kerteng ha ka NRC Assam. Penbena ke Election Commission, ia kata rekjit nong mikmat hamai Hashela constituency ki kendon an election kintrekam Tang Ha East Khasi Hills District. Ki kubor ki babnya. Ka Ayushman Bharat Pradhan Mantri Jan Arogya Yojana kaladap shisnem minnin kasngi nadu bala pliya ka. Lara khile kemen ya ka jingdap shisnem jong ka minnin kasngi habaro kawi kari kum ka Ayushman Bharat Divas. Menteri Rang Bado Kari Narendra Modi ong ba ka Ayushman Bharat kadai ka scheme ka bakhampalat shisho bane ka kot kya namar ba ka long shisha kum ka sharak ka ba ai jingkirmen ya palat sanpho klur ngut ki brio ki bakham tulat bor ha India kadai ka scheme ka barat ba atam ha ka perthai ka ba penbit penbiang ka kot kya ka kershan pisah du san lak tingka shisnem ye ki longyeng longsem ki baduk ki badan kam jing sumar jingpang Hakanika shisnam baladap palat saupun reulak ngut ki briu ki layo jingmentoy na katika scheme hakaba ki lalaban pa sumar ki jingpang ki babonjat klem dahap penut pisah na ladi. Habaken ki lum ki briu ki baduk ki lait siu pisah sumar jingpang haduk palat khat ar hajar kelur tingkang. Ya mentahi ki don laipu artadi ki jela bat ki Union Territories ki ba pentrekam ya katika scheme. Menteri ke Sarkar Meghalaya uba AL Hek uba pej ikatana jengka koi kya mennin kasngi ula litpli ke Health and Wellness Center Urban Primary Health Center UPHC kapadan ha pentor ba uba AL Hek ong ba ka Sarkar jela kala bo ya ka thong man pen khlan ya ki PHC ki badan ha kaleng ke jela da ka ba pli ki Wellness Center ni ki jaka ai jing sumar nongpang ki badai da ki wei pat ki rukom Ka Joint Director jong ka DHS ka Dr. M. Marbanyang kala keren mat phang halor ka jingthu ka bakongsan jong ka jingpli ya kini ki center. Hadien bala da pli pat ba ya ka kala donru ka jingkhmi ya ka kot ka khia jong ki brio ki bala palat lai post nem karata. Ki bala idon lang hakati ka program ki kenthop ya u District Health and Medical Officer Dr. M. R. Basayomot bat ki wei. Laban pengemau biang hang ni bahapo jang ka scheme Ayushman Bharat ka Sarkar Meghalaya ka thmuan pli sakhat pratli ki jaka sumar nongpang hakeleng ke jela. Ya ka Ayushman Bharat Divas la pli hanong po da unong mikmat jang ka Jirang constituency uba esotun. Ha ka jingkan jung ula ai ka jingiro ya ka tanat jong ka kot ya khia ka bala tre klem song that ban pentri kami ki scheme ki babonjan na ka benta ka kot ya khia ka bala wanra jingmentoi shibun na ka benta ki patba ka office trekam jong District Medical but Health Officer Ribhoi District minnin ka sngi kala palat patba ya ka kalikit nongpang ni ka ambulance ka bala yo jingkershan pisa na ka MHIS scheme La palat patba eka da UMLA ka Jirang constituency uba S Sotun. Nakaliang jong tay nong wikmat ka Jirang labo ya ka jingker pa rahmat ka tanat jong ka kot kya ban penen kambha ya ka kalikit nongpang nakabenta ki kam ki bede ba ki nongpang bakum juru ban kit kya bakan poi shi ki badan kam kirki eka hakapor ka babiang. Menteri ki kampo yeng ka Sarkar Mizoram ulal cham liana minnin ka sngi uloong bala lap ya kattu kanis pangut ki brio ki bala syakan taj kerteng ha ka NRC ha Assam baki poi ha upod usam ka Mizoram naduk ka life waitrik unailar ka Sarkar Mizoram kala fikir bhai ka jingya pahara ha ki than ki beya sampot bar ka jela Assam naduk shwa ban penmi ka thop ka bakhat do jong ka NRC Ki pulit ki yat apa rah bon teli ki surok ban khanglat ya ka jing persang rum jubor jong ki brio bat ka jing trikam jong ki pulit kala long ka basaiso namar ba lalap kattu kan hispangot ki brio ki belale ya kata ulai thoru ba ka Sarkar Mizoram kan sa persang no de ki core computer ban pen khlan shushu ya ka inline permit kani ko khubor ka wan chipi nak All India Radio Shillong Ha Assam khandai ngut ki brio ki layap namar ka jingya takho kali ka bajur bha kabala ja Hasib Sagar District minnin ka sngi
Kata ke jingja ka basngosi kala ja ha ka than thora ka ba hapo Dimau police station ha ka ba artli ki kali ki bayawan marprsha ki laya takho. Kawai ni ki kali kala ha ka riat jong kata suro kali. Khar armo ki brio ki mensau ba de shipomot naki lapan ket cha Assam Medical College ka badan Hadibrugar banyo ya ka jing sumar ka ba khamba. Menteri Rang Baka Assam Sarbanant Sonowar lapan pawe ka jing sngo khia ka bajur halor ka jingdo ikimin simbrio ha ka te ka jing takho kali bola batha ikito ki bapan biang jing sumar iki beshitom bankit khia na ka banda ka jing kot ka bakham kloi. Chief Electoral Officer jong ka Meghalaya ba Frederick R. Kharkongor ula ong bala depen bana ban penlong ya ka election shiteng samoy Hashela constituency bat katray ka kta ban pediang ya ka jing pendung kerteng jong ki kertong kelas sedang nadu menhin kesngi. Uba Kharkongor ula penkip ru baki kendon an ki bate ka por election kin trekam tang ha East Khasi Hills district namar ba Hashela assembly constituency ka hap hapo jong ka ni district. Lahaban penlong yang jingjit nong mikmat thamai Hashela namar ka jingklat no ka bakendit kansan jong lampang ka yang darbar thawan uba don ku par roy ha ka arpu praterik unaitung 8000 khat khandai uba deiru nong mikmat Hashela constituency. Katarik ka bakhado ha ka baki kertong kila ban pendung kerteng ila di ha ka lempung ka dei ka lai phauterik unailur. Kajing bishar ki kot kisla jongki kan long ha ka shitarik urisau bat katarik ka bakhado ha ka baki kertong kila ban weng kerteng no eladi na ka jing khun kadai ka lai tarik urisau ya ka jing thap vote la bo sngi ban penlong ha ka arpoi tarik urisau ba ka jing nyawi ki vote pat kan long ha ka arpu sau tarik urisau 8000 khat khandai. Katanat ka bakmi ya jing punya election ha Meghalaya kala shim ya ka rai baka sngi thap vote ha ka election shiteng samoy Hashela constituency ya ka bala boban pelong ha ka arpoi tarik urisau kandai ka green election ha ka ba an amsha ban penan kam plastic ki ba ha ka nu rukom. Chief Electoral Officer jong Meghalaya ba Frederick R. Kharkongor ong bakin persangkat bala ban pelong ya Hashela ka jaka ka baningkong banyo ya ka green election. MLA ka BJP ha Meghalaya ubadairu Menteri Sarkar kata uba AL Hek ula penpau ka jingsngo baka seng BJP ka badai ka National Party kadiman penmi kerteng yaki kertong banyakon ha ka election shiteng samoy Hashela constituency ya ka balabu sngi ban penlong ha ka apoi tarik urisau. Habai kiran bekinong pathai khobor menhin ka sngi uba AL Hek ula ong ba ka BJP ka basinshar ha ka Sarkar padeng kadiman penmi kertong banyakon ha ka taik election shiteng samoy bat ha ka baide bekani ka seng kan hap ban aya ka rai na kinongilam rang ba na Delhi. Halor ka jingkili ka baide beka jingkar pat jong ka UDP ban kershan ukurtong jongki uba AL Hek uong ba ya ka rai ka bakhado hap bande kerenchwa hap padeng ki para dakhot jong ka seng. Hendrai na ka jing sngo jong ushimat uong ba ka BJP kadiban penying yala ujong kertong ha ka teke jing yakun. Ha Tripura kumbah nyop hundai na ka shispa ngut kinong thap vote kilawan pendap ela ka jong ka kamram jit nong mikhimat thamai ha ki election shiteng samoy ha Badharghat Assembly constituency minhin kasngi. Shimla yo khobor bandan kanu ka jingkulmar ha ka por thap vote. La Sakhi kata the Assistant Inspector General of Police Law and Order Subrata Chakraborty ubalaong baka jingthap vote kala long ka basuk ka basan bat ka bayat beja iranti. Lahaban penlong ya hatek election na marka jingklat no jong nu mikmat barrem udilip sarkar ha uyayong mentausnem. Kidon lain wagi kertong ki baya aireng ha hatek lempung ki bagan thop na kaseng BJP CPIM bat kaseng Congress. Ka District Congress Committee West Khasi Hills District minnin kasi kala rakhi kan mauburo me ka lingko sngi kha ka ba nyupusan jong Rajiv Gandhi ya ka program ka ba kerpang la pelonga phelau jong ka Congress Bhavan ka baran Hanongstone MP na Shillong ba Vincent H Pala ha ka jingkren jong ula pen kan mau ki jet scheme ba pher bala ai da ka Sarkar Congress ula kan tu ya baro ki MLA ki MDC bikino ya lam hakikadan district ki block bat ki primary unit ban treshitam bat yai beteng ya ka kam shakri na ka banta ki patba katu guni ka khubor kalakot baklawan chipina ka All India Radio Shillong sa shipor kata ka por prabaji ninya so ba Delhi station na ka banta ka khubor ha ka ten Hindi ban pen bod ka khubor phareng ka por pra ka san minin kani ka All India Radio Shillong so ba ban amantai ki khubor na Delhi.